Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Ka jingjop jong ka scheme Ayushman Bharat kalong nang ba usinyang jong kinos ong President kari India Ramnath Kovind. Rengkat bat ka KSU ka North Eastern Students Organization neso kala penlong ya ki program pensai pat ba Shillong ha ka bay day ba ka Citizenship Amendment Bill. Pediang ke Sarkar Meghalaya ya kejing teruai keren esok jong ke kenun king atiar HNLC da ke bakentu iki ban pediang ya lai teli ki kendon ong menteri rang ba ke Meghalaya u konrat ke sangma bat yo kari India ha ka kedan ke benkong ha ka thup nong job jong ke South Asian Games ke balong ha Nepal da ke ba yo prapun ri teli ki takma na kejing ele kai ba pher ki khubor ki bapnia U President kari India Ramnath Kovind ulo ong ba kajing job jong ka scheme Ayushman Bharat ha ka ban kentiw ya ka kot ka kya ka song ha kajing no senyang jong kinos U Kovind ulo ong ba ka long kajing kiw irat ha kajing don kam ban yo su ya kinos ki bala puli pentibet ha ki kedan ki bakam salor bat na ka benta ka ni ka thong don kam su iki jaka puli ban aji kai pentibet ya ki samla ban tre ya ka kamnos U President Loong ba khanang banla penbiang ha ka jingda wa ka kam ka sarkar klashim ya bun ki sinjam na ka bantaban kentiu su ya ka kom ajing sakri jung kinos da ka ba aji kai pentibet ya ki haswa ban rung sa kam ba ikinos ki baladon ha ka kam U President kari ula keren ya kani hadien bula dep ko buram ya kinos ki bala trei ha ka kam da ka khusnam Nightingale Award 8000 khat khandai ha New Delhi nen ka sngi U Kovind loong baka sarkar kla pentri kam ya ka scheme Ayushman Bharat da ka jung thmu ban penyo e kom ajing sumar ka babha ha ki pa nong song snong jong kari ki ba habaro ki benta jong ka imlang salang ka kanun ki samla pulie jong ka than ste lam mi ngi kata ka North East Students Organization neso rengkat ba ka Khasi Students Union kila penong ye ka program ajing tepat ba ha ki langganong ba Shillong ban pensu thu bat penshai hello ki jing kta jong ka Citizenship Amendment Bill CAB haba penpau ye ka jing sokya lada ka ni ka bill kan trikam u coordinator jong ka neso naga Khasi Students Union u Daniel Kriam ulo ong ba ka KSU lambat kibi di kin hon na Meghalaya kile kendu yo menteri korbari jong sarkar India bat kila pentip haru halor ki mat giba ka ni ka bill ka kta ya ka jela bat ba ka kenun ka penpaw ka jing kmilinti ba ka sarkar pedengkan pendu pendam no e ka ni ka bill kum ba ka long U President ka KSU lambok marngaru urapan pau ya ka ju jing sngo bat ulo ong ba kum kani ka jing yalang pentip ba kandang yai piteng kanang ban pen pau ya baro ki benta jong kani ka bill ka Sengsan Perthai Hill State People's Democratic Party HSPDP kabalong ka way ni ki Sengsan drop lang ha ka kunhun Meghalaya Democratic Alliance ka basin shar Meghalaya kala ong ba ka sarkar jilla bat ka sarkar pedeng kin pediang ye ka jing terwa ye kren ni suk jong ka kunhun king atiar ka bana ka jilla ka New Trap National Liberation Council HNLC U President ka HSPDP u ba KP Pangniang ulo ang ba kani ka sinjam kalong ka ba pediang da ka bas ngobha nakaliang ka sarkar jilla ba ka sarkar pedeng kumju hagasi ublay baladem ka kanuan HNLC kala ong ba ka penpaw ya ka jinglong lakloy ban ino ya kalenti umsnam bat ban imno ay ka jing em kum kiwe pat ki para nong song nadu usnam 8000 saw Hakabai pagaliang menteri rang ba ka Meghalaya u konrat ke sangma ulo ong ba ka sarkar jilla ka kloy ben khot ikren ya kani ka kunhun king atiar halor ka nong rem ki light ligi kindon kata bakin wan IT pura ya baro ki atiar ya le ba ka HNLC kadan ban sangi asundon ya ka kampentrim bat kidi ban wan klembo kendon ya ka sarkar U Chief Secretary jong Meghalaya uba PS thankiu ula penong ya ka high level review meeting rengkat bagi officer jong ketenat puli puthi ke jela hatura ha balang haba kren pli ha ka jingelang U Chief Secretary ula pentip syaki he officer bala penong ya ka ni jingelang kat kum ko hukum u menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma na ka bentaban lumjing tip bat jurip benia halo ki jingnong jingman ha ka puli puthi ha ki school jong ka than Garo Hills kanang ban kampen bahai ka jing pas ki khna school ha ka examen jong ka board ha ka ba ula tok kit ru halor ka jing pher ka ba bak lebak ha pedeng ka kom ai jing kai ha ki school private bat ki school sarkar
bat banwat ikidau ha ka bede ba kani kaman u principal secretary uba DP walang haba ajing kren halor ka jingtu jong kani jingelang ulo ong ba katanat puli puti ka dan kam ban lum jing ken bat pensong nong rem halor ki rukam trekam jong school jong kathan ha ki benta bat ki rukam ki paper ha ka jing ajing hikai bat ha ka jing le abha jong ki khna school kani ka khubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong ki nong ile ka jong kari India kila ngan ong biang katu ki nong ile ka jong kari India kila nang yo jing job habun tli ki jing ile ka ka Lumpung South Asian Games ka bakhalai ka bala long Nepal ha ka sngi ka basan ka India kala yo ya ka wi ka tak maksiar South li tak marupa bat lai tli ki tak marnong ha ka athletics ha ka triple jump ha preng ki rang u karthik unin kri ula yo ya ka tak maksiar bat o Muhammad Salahu ula yo ya ka tak marupa kirang ile ka jong kari India kat bana ka liang ki kin the ile ka jong ka India pan ka bhaira bi roy kala yo tak marnong ha ka jing mere athong ba saus pa meter ka priya habatan kala yo tak marupa na prengki kin the kat bana ka liang usin rang u jivan priyant ula yo tak marnong ha ka hurdles u surendhar jayak na kisin rang bat ka apar na roy na ki kin the kila yo tak marupa ha ka table tennis ka kunhun jokari India kala yo e ka tak maksiar bat ka tak marupa ha ka mixed double bat ha ka men's double bat women's double ki kunhun jok India kila yo mar ko bai ka tak marupa ka India kala yo tak maksiar ha ka weightlifting ha bdeng ki kin the bat kala job ru ha ka football persha ka Sri Lanka dan Rio Lanot ka India ka don ha ka kedan ka benungkong menta ha ka ni Lumpung ha ka jing yo tak ma da prap Rio teli kata sa fo teli ki tak maksiar lai pui teli ki tak marupa bat khatsan teli ki tak marnong ka office u superintendent jok tnat ri dok ha jok East Giant Hills district la penong ka aqua fest 8000 khat khandai nin kasngi haki kerpong jok office deputy commissioner hajuwai u menteri ka tnat social welfare jong sarkar Meghalaya u ba karmen shila haba ajin kran ha ka jingelang ple ya kani ka yo pin inami ki dok ha u la penslor ki nong ri dok ha ba kin treshi tam na ka benta ban kanti ki jing pin mi dok ha ka ban long kalat ka mai ban kanti we ka yo ka kot ka jong ki susu lo ong ba ka long ka badan kam ban dan ya ka yo bakerpang bandi ki dok hapung naga district kenang bakan kenti ke kamri dok ha bat kan aimin sim ru ki nong ri dok ha jong district bakin nile ban penbiang ye ke jingdawa ya ka dok ha ka district u deputy commissioner u pen benai ya ka langsha kum ka jaka sumar tengkai bat ka jaka ban ajing ya dai ki dok ha ki baju im ha kani ka wa da ka babu e ka adong ka ba mana ya ka nu kunuru kor kom tong ni khwai ki dok ha na kani ka wa uba kermen lau la sam kus nam ru yeki nong ri dok ha jong district ban aimin sim ban ajing kershan ru yeki ka office jong u divisional soil and water conservation officer mokorwat ha ka sibalang kala penlong ka workshop ka besisngi halor ka national bamboo ha ka snong tenai ha southwest Khasi Hills ka deputy commissioner jong district ikong isawanda lalu haba ajing kren ka jingelang ila ong ba ka jingsna tiar na ki si kisken kamlong su ka bathamai ka snong tenai bat kala aimin sim ru ya ki nong snong jong ni snong bakin pinan kam bat sei la ki jing tibet kanang baki mar baki mi kin long ki beya yo ka kom lalu kala aji ro ru ya ka sap bat ko kom sandur ki mar ki batmai jong ki brio jong kathan ha ka bapen kam yo si yusken bat la pen slur ki banang kam pen bha bat kanti su ya ka ni kam khna makan nong kalat ka mai ka ba kong san jong ki long yeng ha ka ban kanti ya ka yo ka kot ka jala naglan nin kasigla rakhi ka honeybee day ha ka kanti ka baar da ka phang pedeng yada yo ngap yada ka jing im u chief secretary ka jala utem jan toy ulong ba man ka wai pa ka wai ka long yeng hanagalan ka long ka yeng ka baringam ula kuntu ya ka kunhun ringam ban penmi ngap kata ka Nagaland Beekeeping and Honey Mission NBHM bakan simkya su ha ka ban kanti ka kamringa ba ka jala bakan long ka ban penmi kambon ya ko ngap chief secretary long baka jalan Nagaland kala ban long ka tulong penmi ngap lada bun susu kibri ki wan sakmat ban sime ka kamringap kum kalat kamai ka bakongsan ha ka jaka bakan long tang kalat benrap ya ka kamai jong ginong rap ka to ka khubor lakut ka blawan shapina ka All India Radio Shillong